Mynta ka sngi ka office u District Sports Officer West Jaintia Hills, ha ryngkat ka office u Deputy Commissioner ka District, ki la pynlong ïa ka Fit India Freedom Run 4.0 bad ka National Unity Day Run. Ha kane ka jingïakop mareh, la kaweh ïa ka lama da u Ma Khrobok Passah, District Sports Officer West Jaintia Hills District, ha ryngkat ka jingïadon lang ki dkhot ka West Jaintia District Sports Association. La sdang ïa kane ka jingïakop mareh na madan Kiang Nangbah Stadium bad ïaid lyngba u surok Ladthadlaboh na Memory Colony, Salaroh, Dulong, Panaliar, Lum Ïongkjam, Ïongpiah, Mission Compound, Chutwakhut, Ïawmusiang, Lumsuïong New Hill, Ladthadlaboh bad pynkut ha Indoor Stadium. Ïa ka nam jop jong kane ka Fit India Freedom Run 4.0 and National Unity Day Run 2023 ha ka liang ki shynrang, la ïoh nyngkong da u Teiboklang Biam, uba la pyndep hapoh i por 32 minit 21 second, bud sa u Dasaman Kyndait hapoh 32 minit 45 second, bad u Demi Rynti Pakma hapoh 32 minit 50 second. Katwa ha ka liang jong ki kynthei, la wan ba nyngkong da ka Happiness Phawa, kaba la pyndep hapoh i por 46 minit 26 second, bud sa ka Monlangki Kyndait hapoh 50 minit 27 second, bad ka Mini Kyndait hapoh 54 minit 36 second. Te i khublei phi waroh, sa shisien ïa waroh, khublei shibun, shihajar. Bad i nongjop ita i ba wan ba nyngkong i dei Teiboklang Biam, mareh 32 minit 21 seconds. Cash prize ka long 4000. Phawa, ba mareh 46 minit 26 second. Cash prize ka long 4000. Ba mareh 50 minutes 27 seconds. Ready? Thank you. Yes.